Hublay yapi baro hagani ka step ngin wan rapiang syapi ya ka mana jong ka ketin ka jong blay da ka bangin yang puli bangin yang pusan na ka kitab ka penengkong jong Samuel ka lenong ka balai pau ka dekat penengkong hadu nriu te hamar ka bau David bad upai pa jong u kile 1 poi syasi kelak haga sengi ka balai ki amalek kilala hirtma syaga phang syathi bar hasi kelak bakila job ya ka siklak bakila thang ya ka dagading bakila ring merau ru yaki kentai bat barok ki bahaka ubarit bar ubakrau te kim shimla penyap ino yanuru Henry kila shu shimno yaki bat kila leitno te habau David bat ki briu jong u kila poi syakata gashnong hakmi lala thang yakada gading bala ring merau yaki tengah jong ki bat ki khon chenrang bat ki khon kentai jong ki onda kom tau David baru tau pai pa ubabat u kila penjam yala kaktin bat kila yayam hadu bakim dan bor shu banyam laring merau ru ya kita ki armut ki tengah u David ka Ahinom ka nong Jezreel bat ka Abigail ka tengah u Nabal u khon u Karmel deu David wala sngau pisae na ba kita ki pai ba ki la ya ong ban lentem mau ya u namar ki mensim jong kita ki priu baro ki lak thang wei pa wei namar laki khon chenrang bat namar laki khon kanthai Henry David wala ban klan ya la de ha utrai u blay jong kani kadai ke jingjia kabala jia hakapor jong David hakabau David bat ki pa ya pom jong u kidang don shabar jo kashnong siklak hakata kapor ki nong Amalek kilawan ban hirtma ya ka siklak badi ki benta ki bashajan jong kani kashnong ya ka siklak lathang de kading bat la ring rau ya ki kantai ya ki tengah jong ki rangba bat kila ring brau nadu berit hadu bakrau ya ki khon samla bat ya ki khon kantai ber ki khon chenrang onda habau David ber ki pai pom jong u kila 1 poi shaka shnong hasiklak kila shemba ya ka shnong la thang de kading ki tengah jong ki la ring brau ki khon chenrang ki khon kantai jong ki la ring brau lot bat la lute ka shnong bat la rong la ra lot ya ki jingdon jing em jong ki baro agata kapor kita ki paya pom jong David kila lenyar kthang bat kila lenyar jam hadu ba kim don bor shu banya hangni la yathu ba kini ki paya pom jong David kila kthang palat namari ki khon kanthai khon chenrang jong ki la ring bra komta ki khmat jong ki kila pai show David da ka jing bitar bagi la thmu balen themau no ban penyap no yo David ula pisa ka mensim ula leng a hakaba hakata ka por ka jing im jong u ka don ha ka jing ma na marupai ba ula phai parsha yu Henry hakaba kum kata ka por jong ka jing ma ka jing shifting ka jing leng a ka jing pisa u David ula pan klan yela de da ka jing shania ba da ka jing ngai hau play ula pan scam yela ka jong ka donut ula pan klan yela ka jong ka jing mot bat shimla shifting shimla du mensim bat kani kadai ka mensim ka bau David ula yo kumno ban pen klan bat ban yeng scam ha kapor jo ka thma kapor jo ka jing e ha kapor jo ka jing janjar ha kapor jo ka jing yap ka jing du kani kadai ka mensim ka bangiru ngidon kam ban yo jing hikai bat ban yo yaka namar ha ka jing lenti ka jongi kum ki brio idon ki por bangi yakendo ya ke jing yap ka bajia ha ka ying kasem ngia kendu i ke jing pang ki bashir khai ngia kendu i ke jing duk ke jing than ngia kendu i ke jing e ngia kendu ya ke jing shakren ben ngia kendu i ke jing sha berngem bersit pat kum ta ter kini ke jing shem jing kendu ha ke jing im ki wan ra i ke jing rit man sim wan ra ya ke jing sokul mar jing mot ki wan ra ya ke jing thatyan jo ka man sim bat kum tang im sngow nang shu ban ya shakmat im so nang shu ban pai shu blay im so nang shu ban le ya ka badai bat ban ya khun ya kita ki jing e da ka jing e ban ya chaprang ha ka jing im ka Bible ka yathu na kitab proverb lada men thatyan ha ka por ji ka jing janjar ka bor jo me ka long ka barit blay kwa ba ha ka por ji ka jing janjar ka jing e ka jing tanju ha ka por ji ka jing ma ka jing shifting play kwa ba ngin pan klan yela ka jong ka mensi u David
uju kren haka sam uju ong ko mensim jong abalei ba pendok liaw yelade kidon ki por jong ka jing shifting ka jing ma haka baka serngiu je ka jing yap kani kala don hajan persya yu David Henry wat haka bakum kata ka por baka mensim jong u ka sedang ban kulmar ka sedang ban syanyon David upen klan ukren yela ka jong ka mensim bakan long klan haka bakum kata ka por namar ka Bible ka ong baka jing kemen utrai ka long ka por yang ki senran ke jong Jisu kila du mensim kila telot yan lian kila du bor bat kila shifting haba ke eryong kala be ya kaling ke jongki pun sin ngiru haga jing shem de jing im ni du mensim ni so telot bor ni so that yan ngim so nangshu ban ya shakmat ban pet show play ban duai haki bor de jing jar ke jing Henry tongin yo nginang ya kal ngin yo iga mensim kumba David yo ya kata ka mensim ban pen klan ye lade ban shngan ye lade ban pet show play ban yeng scam ha ka por je jing por je jing tanju ha ka jing im ban nginom shifting nginom do mensim nginom so khuslai nginom so thayan ka mensim ring in pen in pen klan in pen shngan ye lade de hangtang ila ban ya shiprang ha ka jing lenti baru try hangtang ila ban bat scam ke jing bat nginom paitling nginom ngamno hakata ke jinget ke jongi namar lada ka mensim jongi lapan klan ke jingmut jongi lapan scam da ka pet show play de hangtang ila ban yakun ya katma walangi hapan yakun marway persya nong shul persya setan persya ya ke jing pen shifting ki bawan persya ke jing im jongi dongin yo ya ke mensim bahaka no ka por jong ke jing le ke jing im jongi katma in pan klan ye le de bat ngin pen yawi lagi jong ka mensim ngin long rangba bat kumta ngin ya chiprang ha jing im jongi blei un kerku ha kerte Jisu amen.